India kawan baar ha ka chingpen mi ya uphan ha ka perthei. Henry hangni balai ka ha panwanra phan na shabhutan mata usnem. Kinong India shen kindon ya uphan bana bhutan ha ki plengja jongki. Pila ban sngo phla balai. Ka sarkar kala ban hap wanra phan na bhutan patla ban kiudor uphan ha kini kisngi banwan. Namar pala her palat ka chingpen mi phan na ka ri lajong. Katkum ka report na ka Economics Times la ong badon ki he sorkar ki balaya thu ba omdei tang na Bhutan henrekin hap panthit phan na ki wei ru kiri. Pat an ailat ru ya kinong khai banthit phan na shabari. Ka India kala jushat wanra phan na syak kiri ba marjan kum ka Bhutan, Nepal, teng na Brazil ru. Balai bala ban kiudor uphan ha kini gi banai ban sawan. Ka India ka bawan baar ha ka chingpin mi phan hadin ka China. Henry menta usnem ki jela baklan ha ban pen mi phan. Kum ka West Bengal bat ka Uttar Pradesh. Kilamat ya ka Neps New. Hadin badon ka chingkela ha ka sun beneng. Kalakta ya ka chingpin mi phan. Bat ka ni kalak penlong ban kiudor uphan. Kinong wat pania jong ka kamrep kambreng kilaya thu ru bahau benai Oktober ter kandon ka jingduna bha ha ka jingdon jong kichur ha kiyo kihat. Pabun kinong rep pat kinong khayi kila stok lupa ru ya kichur kichep da ka jingmut payo don ka jingkiu dor hau benai banwan. Kinong rep phan kari India mentaus nem kila shamana ru ha kinong wat pania syapang upan bakin don chipun kijing pang ni kijing kiknyang ha upan namar kijing kela ha kasun beneng. Kajing kiu dor ha ki marbam kala kiu shadu kandai pun 100% pat babun hi kadai kajing kiu dor ha ki chur kichep. Ha ka ba kajing kiu dor jong uso saw upiat pat upan kala poi sya ka 100%